Ka bor penyat bam ha patok shelong ki hap ban penbiang bam ya kesonam rakuan si bat saungut ki waipat katkum ka rukom bam jongki namarba ka rukom bam jongki kam ya hap bat ka rukom bam kibriu kani kejela katkum ka jingtip kini ki basyakem kidai na ka North India bat ka rukom bam jongki ru ka yapher na ka rukom bam ki patba ka than lam mingi na benta kini kisan ngut ki polit ki lepen biang ro ya ke jing sumar bat pet benia ya ke jing kot jing khia jongki namar ba kini menta kidang don ha ke jing tokit bat ki polit ka jela Meghalaya kini sangut kentop ka sonam rakuwanshi o Raj Singh Kushwaha o Vishal Singh Chauhan o Akash Rajput bat o Anand Kurmi kila syakem halor ka jing don kti ban penyap ya o raja rakuwanshi ubadai ulok ka sonam ha ka than sora dang shen kini ki sangut ki runar kidai na Indore Madhya Pradesh lakban kedeu ba ki polit ke jela rangkat ka jingi trailang bat ki polit ka Madhya Pradesh bat ki polit ka Uttar Pradesh kila yokem yaki ha ka pratarik jeliu hadin han nyeusngi balalap yakamet uraja ha ka atarik jeliu na siteng riet ka riet arliang ha parking ka Wai Saudong